Ka jingai ei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka sngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa peit ha kane ka por na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 19. Ka kyntien kaba ong, wat long ma phi hi kiba pynhiar kput, ko ki hem, hynrei pynai jaka ïa ka jingbitar U Blei. Namar la thoh, ka jingpynhiar kput ka long ka jong nga hi, ngan leh kylliang ma nga, ong U Trai. Kane ka long ka jinghikai kaba kordor, kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ha ka jingïadei ka jong ngi bad ki para briew. Ngi tip ba kane ka pyrthei ka long ka pyrthei kaba kynriang bad kaba mutlop, ha kaba u Soitan u la ïoh ïa kaban synshar ïa ka jingim jong kiba bun ki briew. Bad bun ki briew ki long ruh ki atiar ki jong u Soitan, kiba pyrshang ïa kaban knieh noh ïa ka jingngeit bad ïa kata ka jingim kaba U Blei u la ai ha ka jingim ka jong ngi, lyngba kiba bun ki jingjynthut ha kaba ïadei bad ka jingïadei para briew. Don ki briew kiba leh sniew, don ki briew kiba shun, don ki briew kiba leh ki kam kiba pynmong bad kiba pynkthang ïa ngi. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi, kata ka long ba ngim dei ïa kaba ngin pynhiar kput ïa kita ki briew kiba leh sniew ïa ngi. Ngi donkam ban kynmaw ïa ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist. U Jisu u ong, phi donkam ïa kaban ïeit ïa ki nongshun, phi donkam ban kyrkhu ïa kiba tim ïa phi, phi donkam ban map ïa kiba leh sniew ïa phi. Bad kane ka long ka jinghikai, lehse da la ka jong ka bor ngin ym lah, hynrei da ka jingai ei ka jong U Blei bad lyngba ka jingpynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, nga ngeit skhem baroh ki long kiba lah. Bad ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw shuh shuh ba ka jingbitar ka dei ka jong U Blei. Ngi dei ban ai jaka ïa ka jingbitar U Blei. Namar ka jingbitar ka jong u briew kam ju ïalam sha ka hok U Blei. Bad bun bun sien na ka daw jong ka jingbitar ngi ruh ngi hap sha ka pop. Bad U Blei um kwah ïa ngi ba ngin hap sha ka pop. Dei na kata ka daw ngi donkam ban sei ïa ki soh jong U Mynsiem hapdeng jong ka jingïashem kaba kum kane. Bad U Blei u kren ka kyntien, u ong, ka jingpynhiar kput ka long ka jong nga hi, ngan leh kylliang ma nga, ong U Trai. Hangne ka pyni ba U Blei u long ryngkat bad ngi. U Blei u long na ka liang ka jong ngi. Bad haba U Blei u long na ka liang ka jong ngi, uei uban ïaleh pyrshah ïa ngi? Katkum ka ktien ka jong U Blei, ngi donkam ban sngewthuh ba U Blei um ju ïehnoh, wat haba don shibun kiba leh sniew lane kiba ïaleh pyrshah ïa ka jingim ka jong ngi. Kynmaw ba phim long marwei. Haba phi don ha ka lynti ka jong U Blei, haba phi long ki khun ka jong U Blei, U Blei u don ha syndah jong phi. Wat lada phim ïohsngew, wat lada phim ïohi ka jingshisha katkum ka ktien ka jong U Blei, U Blei u long ryngkat bad phi. Kaei kaba phi donkam ban leh, kata ka long ba phin ai ba kata kaba bha kan jop noh ïa kaba sniew. Ym kaba sniew kan jop ïa kaba bha. Namar ngi tip ba ka jingshai barabor ka jop pyrshah ïa ka jingdum. Haba ka jingshai ka wan, ka jingdum ka hap ban kynriah noh. Te dei na kata ka daw lada ngi ïaid ha ka lynti jong ka jingshai, kaba mut ngi ïaid ha ka lynti jong ka jinghikai kaba U Jisu Khrist hi u la hikai, ka jingdum ka hap ban kynriah noh na ka jingim ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem da ka jingpynshait bor ka jong U Blei, da ka jingai ei ka jong U Blei, ngi donkam ban leh ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ka jingmih nangta ka long ba U Blei un ïaleh ïa ka thma na ka bynta jong ngi. U Blei un ïeng ryngkat bad ngi. Kaei pat kaba kham sngewtynnat palat ban ïa kata? Kaei pat kaba kham sngewshngaiñ palat ban ïa kaba ngin tip ba U Blei u long ha syndah jong ngi? Nga ngeit skhem lyngba kane ka dkhot ngin ai ba ka ktien ka jong U Blei kan long doh long snam ha ngi, ba ngin ym sheptieng la ki don shibun ki jingeh lane ka jingïaleh ha ka jingïadei bad kiwei pat ki briew. Ngi donkam ïa kaban ïaid beit thik katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad to U Blei un ai ka bor bad ka jingai ei ïa kaba ngin lah ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ka wanrah ïa ki soh jong ka jingjop bad ka jingkyrkhu kaba khraw tam ha ka jingim lada ngin ïaid ha ka lynti jong ka ktien ka jong U Blei. Te to U Blei un ai bor ïa nga bad ïa phi ha kane ka sngi. Bad U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi. Wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.